Khubor ka Batesi TV. Lawan ra siya da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Hadin baki Borsen Shar jong ke East Khasi Hills District kila ai jingbit arsengi kanthi ban play ki dukan di Marbam bat kumju ru ya ki dukan ki bade ki mar ki bakongsan hakishnong ba pher ki badan hapo ka sor shalong da ka ba pha pet ngor ru ya ki incident commander ki badai pet ya ki zone ba pher bat ya ki rangba shnong la sakhi ba ka hanyo trik ubana jemang arajar arpuwei ki paj ba ki la mi na la ki jong ki yeng ki sem ban let the di ki mar ki badan kam bat kumju ru ye ki jingbam jingdi nak benta ban bu lepa kad ba ka East Khasi Hills barok ko wei kadang don hapedeng kane ka jingsha khang kherdep ka ban sakut no hakashipau trik ubana jemang arajar arpuwei ka kinhon lum kubor jang ka Batesi TV ka balayat keleng ka sor shalong kalalap baki dukan di Marbam kila shlei di ki nong thet nong pet badaga jo ka por lalap ru baki paj ba ki bayat sharum shaneng kila bot renti ye ki jingptha jang ka sorkar da ka badeng ye ki mask bat penye jingai iwei ni iwei pat kat baki dang yeng lain ban ap yala ka pali habaki dang don hakini ki dukan di Marbam hapedeng kani ka jingpenjen sur jang ki Borsen Shar district ye ka jingkhang kherdep Henry la sakhi pat baka yat ka yang jong ki pat ba hasurok ka long ka baduna bha haba yenu jor bat ki wei pat ki sngi ke bala lait no bat kane ka pen ishisha ba ki pat ba kila sedang pay score ya ka jingshir khai jong ka khlam jingpang covid-19 ka balawan linshap teng hagane ka jilla Meghalaya hagane ka kanti ka ba menta Tang mala bandong mo ka jingra jong ki kalong kumnur ni te haji sko jong pai ba te kalong kerki swa palat he kalau kumta tang badadu bawan ka kaneka bong ka jingpang covid-19 tu te kayo ka hamdunai mas kamlong normal syuk kan kemalang berskata kalong tang kala fair he makai khana kila duna kibon malai sinong ta ta daw tika sukar ailat takasngina bat nano ne bat pli tip ngai i ka khobor su sngiem ngai kade nyutarik pratarik yang bansya ban didukan ngam tapik ba kade kumdu sa kumta he te tu ka sngi ba ki perbena kan san ek daw plan pik no di ka ai ka jin pedba hila te hajing sutu juga te kalong kajing perbena pakerki kan sarkar ma long ni ki ngim banai ki khaimik ba kin aipor kan ka sarkar kalong ta kan ma ka perbena kerki ki customer aplikasi kelumar hatuk sngi ki 1M labun haki beriu ki la yang lain yang diter rantu ti ngatra ki customer ki dek ki bapli kata te nomor kila penas bah pelat te kajing kerki juki te ti tangkata hi ni da iPod kum tu penana ku men mentakasi next sisngi iPod te kun ka ham juga
Aduh.